Kini di ka AKASHVANI Shillong ka khubor ban puli di kasani jana kimat bakongsan jo ka khubor. Khot katana Tribal Affairs jong ko Sarkar India syaki jingi ko ban kenti ki imlang salang jong ki jat bin riu lum. Rakhi katana Social Justice and Empowerment jong ko Sarkar India ya ka Nasha Mukt Bharat Sapta. La penlang ki program jeng rakhi ha East Giant Hills Bat Ribhoi District ha Meghalaya. Dakwi ke sur rai ka GHEDC ban yaki presidential amendment halor ki kendon jeng ki anti par. Bat penbena ke Meghalaya State Olympic Association kata ke MSOE ya ka tarik ban penlong ya ka 5th Sora International Half Marathon arhajar arfun Rio. Ki khubor ki babnya. Katna Tribal Affairs jong Sarkar India kala pli bat pelat ba ya atli ki jeng ko ya ki nong sengkam ki berang sedang thamai kata ka startup challenge nak benta ban kenti ya ka jing penni ya ki egi bethamai ka jing sengkam bat ya ka roi kaman ka ban yai ne hapdeng ki snong ki thau jong ki jat bin riu lum ya ki ting sin jam bala ai kerteng tribal conclave open grand challenge and tribepreneurs India quest la penlong lengba ka startup India portal bat ka khot so ba yi nang shimta ba kin wan ra ye ki jing sham lat ha ki bethamai ki ban la kan tiu ya ka yok ko kot ba ki imlang sa alang ha pedeng ki jai bin riu lum ya ki application nak benta bro art li ki jing ko on play na du ka khat santrik jong banai nai tung ban wan ka Tribal Affairs ka ong ba ka thong jong ka program ka long ban penslor ki nong sengkam na ki jai bin riu lum ban kersan ya ki nong semi ki bethamai ki bedang ni bat ban plilat ki bakin san habaro kiliang katna Social Justice and Empowerment jong ko Sarkar India kala penlong ya ka jingrakhi ya ka Nasha Mukt Bharat Sapta bat ha East Giant Hills District la penlong nin kasi halor ka phang pedeng Nasha Mukt Bharat Abhiyan Viksit Bharat ki pehchan ya ka bala khot penlong da ka Office District Social Welfare Officer ha ka te jing rakhi ha East Giant Hills kala don ka bike rally kata ka jing ya rally jong ki thuk nadu na ka Office Deputy Commissioner lengba ka lat sutanga lat rambai bat kishnong jong ka thain rambai ya ketiga rally la kawe lama pensedang dai additional deputy commissioner e nombri hadian baki nang simenta kila sim ya ka kular persya drugs haba ajin kiran na ketiga jingelang e nombri la banjur halor ka jingdon kam jong ka jingi trelang ha ka bai le persya ya drugs bat ya ka jing khayi be anya u ki officer jong ka tanan kila kren halor kisin jam bala pentri kam ha ka jingela ba drug free India campaign kiba kentup ya ki jingle yala ba keleng ki jingi ko ba fer bat kilab ai jakasa ban pen mahapat ki bri ki belangop ha ki jingkerni ka office u district sports officer ribhoi da ka jingi trilang bat ka office district social welfare kala penlong ki jingi rally jong ki bicycle kabasan kilometer ban pen priang jing tip persya ya ka jing di ba ka jing khayi be an drugs ka rally kelas dang na saiden bat la penkot pat hanong po kabala kring ya bunut kisamla ki banwane simenta bat la kawe lama pen sedang ya ketika rally de ikong rida sisa lendam ibelong ka senior coach na ka Directorate of Sports and Youth Affairs hadin ka rally la penlong ya ka jingelang pensapat ba hanong po shopping complex ha ka bala kren bat ya thu ya ki sin jam trikam na ka liang ka sarkar banile persya ya ka jing pendon kam bathari u drugs ha ka tiga jingelang lawan ni don kat langru u deputy commissioner jo district u Abhishek Saini district social welfare officer NF Sun u DSP traffic u J Raba lambat kiwi de ki he officer sarkar kani ka khubor ka wan chapi na ka AKASHVANI Shillong na ka AKASHVANI Shillong mentang ini beteng ye ki khubor ki bilang sa
Ka Giant Hills Autonomous District Council GHADC nin kasngi dakawai kasur kala shim ya karai ban pan ya ki presidential amendment halor ki kendon ki bakham kongsan jong ka an ka bay day bet ki jing ti par lani mining ha ka jing elang ka bakerpang jong ka dorbar GHADC ka bal khot pen long do chairman ka council ketika rai jong ka dorbar GHADC nin kasngi ka balawan ra do chief executive member uba tombor siwan kadawai ya ki jing pen kelah ki kendon jong ka an Mines and Minerals Development and Regulation Act khat kandai spasan punyo yaki kendon ka mineral concession rules khat kandai span rupo but iki kendon jong ka an Coal Mines Special Provisions Act 2000 khat san ki dukhat baro jong ka GHADC ki bakanthop na kaliang sansar bat ru na kaliang persya kila ahe ke jing kersya ni katiki jing terwa ha ki jing yetai bat hadien ke jing perkhat sani bah lapen sange sipang pore ke dorbar khanang ban la penrung ni ki jing pen kela ki bela a jing bud hadien kata lawan ra biang ha ke dorbar ya ka resolution ka bala pen bet thamai da UCM bat la yo ya ke jing menjur na ka council ka lempung aji kai ke balai silinter kata ka orientation kam training program na kabanta ki dikhat jong ki school management committee SMC but ki school monitoring and development committee SMDC kalapoi sa kabakut no anin kasi ha bodo multi facility hall ampati kathong jong ka program blakhat penong da ka district mission coordinator Samagra Siksha Abhiyan jong ka South West Garo Hills kalalong ban penklan yi ki rukom penya yi ki school ban penklan yi ki rukom sandur ha ki jing pentulun yi ki kam bat ru ka jing isim mentalang rekat bat ki snong ki thau kiri sampang ha ka tegelempung ajing kai kila ai yi ki jing batai halor ka an Right to Education Act ka jing singan ha ki school ka jing pen priang jing tip halor ki jing ma na ki jing di pen buan bat ka jingket kli ha ka bede ba ka mariang saudong saukun bat ru halor ka benta jong ki SMC bat ki SMDC la aji kai pentbet ye kinong mani simta halor kumnu ban pen bhai kur kom trikam ha ka ajing khen bat halor ka kom pentrikam ye ki program ki bede ba ka puli puthi ki ban long usnyang bakrau ha ka kom penya school bat ha ka roi ka man jong ki school ha ka leng district ka Meghalaya State Olympic Association kata ka MSOA kalapin bana ba ka Sora International Half Marathon ka basan kanlong ha ka sautri unailur 2000 Rio bat ya ka online registration on play na do ka sitrik unaitung uban wan kat hadu ka khat santri unailar lani kat hadu ba ka jingdon jikinong isimenta kala kenjo e ka khatwe hejar ngot haba ajing kren ha kajing elang bat kinong pathai kubor ha Shillong kibor penya joka MSOA kila kentu ikinong isimenta bakin register no kamkloy leng ba ka website jong ka MSOA ya kitiar penen kam ha kajing emere thong lembat ki t-shirt on sam na du ka siterik hadu ka laiterik jong nailur uban wan ya ka Sora International Half Marathon ka basan la penlong da kajing itrelang ka MSOA ka Meghalaya Athletics Association bat katnat Sports and Youth Affairs jong ka sarkar jila kinong penya kila penpaw ka jing kimilinti ba kandan ka jing kiw ha ka jing wani simenta jong kinong emare kibania mare thong kibana bari bat nakeleng kariru kumju menta usnem Uameli kanong po ba meral bonds im ula pli ya ka community hall ka bathamay na ka bantaki intay ka balate ya ka snong umling lambrang lengba ka scheme Special Rural Works Program SRWP arajar arpusan ha ka jinglot ka balay point sanlak tengka ya ka Women's Community Hall la IT siya kasenglong kumi jong kasnong bat siya ka Presbyterian Church Women's Fellowship na kabentaban pentulun yaki kam haka imlang sa alang hapo kasnong haba ajing kren ka jingilang MLE ulapan pa ka jing kremen ba katay ka community hall jong kikintay kan kanti ka jing penkumbor kikintay bat ru akaroy ka man jong kasnong katao katugan ka kubor lakot lawan sipi na AKASHVANI Shillong haka po prabajing ini so pat pagka Daily Station na kabantagi kubor gibanwan na ka नमस्कार